Ka jing ai ko blei phi baro ki para bangit ba iet ha ka kerteng ka jong utrai bon nong penim jungi uji sukres. Ka jeseng samla balang Presbyterian Laban ka don ban pediang sungu bahaya phi baro ki para bangit ba iet jong ka balang. Ka bakentup na ki pastor ki temen pesan ki rang ba balang ki long kpa ki long kmi ki khun hep ki baret kerpang ya phi ki para samla jong ka balang syakani ka jing syakri jongi kum ka jeseng samla hakani ka singi youth Sunday. Ini sedang ya kajing syakri jongi hakani ka por da ka bangin yarwai lang kajing ruai ka ba saus pa lai pulai bat hadian jong kadi kajing ruai ngan sngobha ban kerpad imes alfimiar karsentiu bai nyalam yangi haba pulis dang bat duai. Kanikalat benginyok banwan ban syakri ya hakani ke youth Sunday te shwa bengin let syakajing duai ngan puli naka ketien ke jong ublei naka bengashim ki arbenta kata naka gospel u Yohanes ke lenong ke bakhanyo ke dekot ke bakhat saw hado ke bakhat riu ke ketien ke jong ublei ba ongkum ni ya kata ke ketien jong me nga ngala ai ti haki kata keperthai te kala shuniki naba kimlong na kajong keperthai kumbanga ngamlong na kajong keperthai ngam duai bamen shimno yaki na kata keperthai henrei bamen sumariki na ubaman kimlong na kajong keperthai kumbanga ngamlong na kajong keperthai kabenta ka baar pat nga shim na kashithi ka beningkong u Yohanes ka lenong ka baar ka dekhot khatsan hadu khan riu phi wat it ya ka perthai limni ya kita ki e ru ki ba ha kata ka perthai leda unu ru u it ya ka perthai kata ka jing it khupa kam don shu ho u namba baro ka ba ha kata ka perthai ka jing kwa brai jong ka do bat ka jing kwa brai jong ki khmat bat ka jing sarong thala shaphang ka jing im kamlong na ukpa henrei na kata ka perthai kalong tingin let sya ublei ha ka jing duai ko khpa jingi bhabneng kalong ka bakhuit ka kerteng ka jongmi kan wan ka hima ka jongmi kan long ka mon ka jongmi ha ka khando kum bhabneng si sien pat ni ai ngu yami ku trai kan rat bami penla yanga ku trai kan rat ben wan syakani ka jaka ka bekentang ka jongmi ku trai kan rat ba ya barok ku trai kan rat ki bayo ban shim benta ha ka ni ka program jong ka youth Sunday ku trai
Ni aingu ya ke jing betin ya ke jing yalam lenti ke jong mi ko trai kenrat ke bakat kini ki singi ko pa ki bangi ko trai kenrat ni ya kendu ya ke ni ke pandemic ko trai kenrat ni aingu ken pa ba mi bu ya ngi ko trai kenrat ha pedeng ke met ke basyat ke bakya kerat ko pa mi ai ko trai kenrat ko pa ya kita ke jing pendap ya ke jing penbiang ko trai kenrat ha ke jing im ke jong ni shimet bat ha ke ying ke sam ke jong ni ru ken trai kenrat ni aingu shisha ko trai kenrat ya ke jing le ba ki jong mi ko trai kenrat ha ke jing im ke jangi lesi ko trai kenrat bon sin ni klet ko trai kenrat ha bangi ya ling ba ki ni ki sngi ko trai kenrat ki bangi I badap de ki challenges shibon ko trai kenrat ko pa henre ni klet ban ai ngo ken pa ba ni don happening ki e pat ko trai kenrat ki ta ki jingker khu ki pa methe ha ka jing em ka jangi ko trai kenrat ni ai ngo shisha palat ya kata ko trai bangi duai ko pa ba menang pen klan bor menang pen chat bor ya ka jing em ka jangi bangi nang la ban ya man la ka sngi ko trai kenrat ada kata ke jing aingu but kumni habangi wan ko trai kenrat ban rakhe ya kani ke youth sunday ko pa ni duai ko trai kenrat ba men persat men siem ko trai kenrat hapdeng jungi iwe ko pa bangin la ban ai ke jing shakri ko trai kenrat ko pa ke badap da ke jing aingu ke badap ko trai kenrat da kata ke jing raham men siem ko pa ban pen kendu ya ke jing em ke jongi bat ban pen thamai biang ko trai kenrat ya ke jing em ke jongi bat mi ko trai kenrat me yo ya ke jing em ke jongi ko trai kenrat melong ublei ubawat ya ke jingmut ke jing perkhat ke jongi melong ublei ubatip ko trai kenrat the innermost part of our life ko trai what ko trai kenrat ki kemi ki kpa ki jongi ne wat ko trai kenrat kita ki ba iet ki ba thon ko trai kenrat ki pa jan yangi ru ken pa kinom tip ko trai kenrat ya kata handai melong ublei ubatip ba ngi duai ko pa ba men beten men ya lam lenti ma bi ki pop ki light ki ringkang ki jongi ko pa le se ko pa ha kata ke jingya lenti ke jongi ko pa ha kani ke perthai ni shim ni kit ni ba ya kani ke kam ke jongi ko pa bat ni smo kum bangila biang ni la tip ni la nang palat ko trai kenrat bat ni smo ko pa ba kata ke jing ai ke jing shakri ke jongi kala biang palat rei meyo I ko pa I kita ki benta jong ke jing em ke jongi badang don ke jing yap shiliang ko pa meyo I ko trai kenrat ba kata ke jing ai ke jing shakri ko pa ni dang duna palat ko trai kenrat ko pa dengi duai beten ya lam yangi ko pa nyem la ban le e klam mami ko trai ni don hakani ka perthai ni yad hakani ka perthai henrei mela jet pat yangi banginum long kita jong ka perthai ko trai kenrat ni duai ko trai kenrat namar nyem la ban le kini ki e baro da ka bor jing start ka jongi nyem la ban ong ko trai kenrat bangin la ban le kini ki e baro ko trai kenrat da kata ke jing klan bor ke jing shat bor ke jongi henrei ko pa ni duai ko pa ba you will teach us to give a submissive heart ken pa kum no bangin la ko trai kenrat kum ki khon samla ko pa ko trai kenrat ban wan shakata ka jaka jong ka jing pen ko ngu ko pa kum no ban ai ka jing shakri ya me ko trai kenrat ka ba ko pa kan long shisha ka ka jing ker khu ba ka jing ya ro ka ba shisha ya me ko pa ban im ka jing im ko trai kenrat ko pa bangin la shisha ko trai kenrat ban ong ba kata ka reflection ko image ka jong me ko trai kenrat ka yad bat ka don ringkat bat ngi ko pa ni duai ko trai kenrat ba men don lem ringkat ko trai kenrat bat parok ki bashim benta ko trai kenrat hakani ka program bat kum ju ru ken trai kenrat ye I pastor iban ai ka ktien ka jong me ko pa ni tuai ni kerpat ko pa ba men don ringkat bat I men yalam ye I ka jingmut ka jing perkhat ka jong I ka khubor ka bala ila pen kre kan long ka ka ba me mela pen sle du men sim u ba khut u jong me u ban rung u ban kren bat ko trai kan rat ko pa u ban pen thamai shisha byang ko trai kan rat ya ka jinglong men sim ka jongi bat ka relationship ka jongi bat me ko trai kan rat ni duai kum ju ru ken pa ko trai kan rat ba ko trai kan rat ngiladap ban ngap ya kani ko program ru ko pa kan long ka ka jing pen rehem ko pa ka jing pen im ka ban wan ha ka jinglong men sim ka jongi ru ken trai kan rat ni duai ko pa ka bor ka jong mi ka ban betin ka ban yalam linti ya baro ki ba shim benta ki ba don ha ki lala ki jong ki thliu yeng ko trai kan rat ki ba ngap ya kani ka program ko pa ka bor jong umen sim ka jong mi ko pa uban pen im shisha byang ko pa
ya ki long sem shisha kum juru kin try kan rat ya lam lenti ya ka jing em ka jongi ya ka mensem ka jongi ka do not ka jongi bangin nang ru kum ju kin pa kum no ban bu ya kata ka jing shep ting ko try kan rat ka ba shisha ya me ko pa haba kum ka ni ka por ko pa ka bangi bu ya ka jing shep ting ya uni u knyang jing pang ko try kan rat ai ba kata ka jing shep ting ka ba shisha kan don ya me ko pa bangi don kata ka jing shep ting ya me nginum don ka no ka jing shep ting ya rukin try to don ringkat ko pa bat kani ka por ko pa ka basa ko try kan rat ni duai ko pa bamenang beten ya lam denti shim ya kani ka por ni pan kini baro ka kerteng ka ba khoitam u khon jami u Jesus Kristus nong pen em jingi amen hakni ka por ngan kerpad imes rivia renja lembat ki parlok jong i kin sngob haban ai ya ka jingruai ka bakerpang Sao ai
Hakani kapor ngidan bat ngi ya i pastor Terence W. Wanshong, i pastor ilong iwe na kinohikai jongka John Roberts Theological College kabadan hamoklot. Ngi pediang subha i pastor bat ngi ai kublai api na benta kapor ka pi pelaj ban syem ya kani benta ban sam yangi ya kakhtien ka jong ublai hakani ka jing syakri ka jongi. Mausian bante mensim jongawat kanong rim kraw bayai ne ban pensyong yaladi hawa jing yap ngam sheptin mau siang skem long utrai haba ki eryong bonjat shoya lamensi swai don blay haporeng ki blay bakum ublay jongi ubas ngohon ban map bas ngobrai yam jongi junam on bats ngosi ukam hon bana isane jing i ublay mensim jonga wat lechanya hakit hala jong perthe jing i. 'Cause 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 'c
ngenya duai ablay belong mau siang jongi ai ngo yeme habangi dona ka perthaya ablay ngim long jongka ilong jong me bat ngitip ma me mau siang bas kem jongi men kershan yangi kerkhu yagni ka por habang yo man teng da ka bangin ngap ika ktien jong me adwai pen kentang elaw jong shakri aplang along tangu breu ka jing lot ki bon atra hinga duai ya ka jing pen sle ka jong me hi ba ka ek baro ka bangin yo ban kren ka ni ka por blai kan long ka jing pen remen simingi wei pe we blai kerpangi ki samla apo la ka balang hi bat baro ki ba yo ban pe ka ni ka program namar nga pani kini ka kateng ka jong Jesus Christ amen. Gai kuble ye pi ki para samla ba it baro kerpang jong ka barang Presbyterian hang ne ha laban pat ki wei pat ki para samla ne ki wei pat ki balang pat ki para bangit ba it ru pat ki wei ru ki para lok ki para jor ki ba yo ban kpi ban pej ya ka program ka kwa banai kuble youth Sunday kerpang ye pi ki para samla ba it baro ka snem ka pen ki snem ki bala let namar jong ka jinglong jo ka pon re ai ngo yo blei girang yo ban shakri ban mane ban penon burom yo blei ling ba jong ki jing shakri ki jong i yo u adwai namar kata bo blei un ker khu yangi komula dan kat nado ka basdang jong ki program ki ba phi kom ka jing seng samla phila lawan penbej ling ba kani ka tayo parado kani ka por ka bamentahi ka benta ka banga kwa bangan yalam kum ka jing yaslok ka dei na ka tu ka benta ka ba ka thim ka shong nong rim bat kata ka dei ka gospel ka jong Yohanes ka long ka ba khat nyo ka khot ka ba khat sao ki kentin ki ba ong kum ne ya kata ka ktin jong me nga ngala IT haki kata ka perthei ti kala shun yaki na ba kim long na ka jong ka perthei kum ba nga ngam long na ka jong ka perthei ka thim jong i ka snam ka ong ha ka perthei henrei om jong ka perthei kalong ka team ka ba kraw ka team ka ba don ka jingkhot ka ba kraw shibun yangi kum ki khon kristan kerpang ka gospel jong Yohanes na ka nong ka ba khat sao ter hadu ka ba khat nyo la khot ya ka kum kata ka farewell discourse lani kata ka jingkren khat du ka jong Jesus Christ yala ki jong kisenran ki jong u kani kala jamar ya dep kajing khawai niam kajing laj kajong u bat kisenran jong u ka tu ka kamra ka bahalor ha Jerusalem bat kala jaru ha kamit hasua baun sya ya kajing sya sa nar phana kerpang kani kal nong ka bakhat nyo la khot ya ka kum kata ka farewell prayer lani kajing duai khat du la khot ru ya ka kata ka high priestly prayer kajing duai jong uta u lingdo u bakraw sikade namar hang ni uya sat na kabenta laki banget ba it jong u kani ka jing duai jong u kadai barok silanong kalnong ka bakhat nyo namar kata kadai ka jing duai ka ba drong ba nre haka ni yo ya kalat bangin yo snow yau Jesus Christ ba uya kren bat lau jong ukpa uba it jong u padahal ka jing duai niyo snow kumno Jisu uyat ho kumno bulale pan pandan buram milau jong ukpa padahal kata kajing duai kajong u niyo iru kumno yau Jisu bau aiti lut halau jong ukpa jong u pan pendem hakamon kajing penya jong u yala kajong im kajong uhi kathim lani kamat pedeng jong gadi kajing duai jong u Jesus Christ kadai kajing pendon burom yalau jong ukpa parha kata kajing duai uut na kata kajing long kawe jong kisenran jong u paru uut na kajing it ka kraw yaki pakin yalong kawe duai halau ukpa hagar khot ka balai ba arhuwe ka tukal nong ka bakhat nyo bakin yalong kawe kumba me bat manga yalong kawe kani ka jing duai ngila panong kani ka jing duai ka bala pensum ha ka jing i namar ba me bat mangangi i
te song ya kiru ha ka jing i ka jong i Sengau tenat banyu i ya ka jing ya jong ka ni ka jing duai ka bau Jesus Christ duai ka ni ka nong ka bakat nyo lai benta ki jing duai hang ni ka baning kong ka long bau duai na ka benta ya ladi bau ya thu ya ukpa bau la janar tat dan pendep ya ka kam jo ka jing pendon buram ka jong ya lau jong ukpa lenong nadu ka baning kong hadu ka basan ka khot nadu ka baning kong hadu ka basan nang tadi ke baar uduai nak bentar lagi senran nadu ke khot ke henriu ter hadu ke bakat kendai bat ke bakat dua pat kalong bau duai nak bentar ke barang ke khot nadu ke baar po hadu ke baar po henriu uduai ya ke jingai ne bat ke jinglong ka wei jong ka met ke jong Jesus Christ Tikane ke jing duai kadai ke bau Jesus Christ kerpang ke balapan song nong rim ya kini ke tim ke jing duai ke bau Jesus Christ duai na ke bentar lagi senran ke jong hendai nga kwa banong kumne bahang ne nyu i ru pakane ke jing duai ka kit ya ka pateng pakit ke babon nadu kata kapor hadu mentah mene pat ko kiba i jonga ki para samla ki para lok para jor Ngakua banong, bagani kajing duai, kadai kajing duai, kebau Jesus Christ duai nak bentar jong pi, bat jonga, yang i kibanget bat kibak kami ladi bangilong kisenran jong Jesus Christ. Hang ni Jesus uklam duai nak bentar kaperthei, udah ong hi hang tu, hakas dekat ke baseswa hang tu, duai nak bentar kaperthei, am dai mentah. Amdai namar bau Jisu baru kupa jong kim i ke perthei ki i ya ke perthei gospel Yohanes kelong ke balai dekat bakhan riu ke thu e kata bau Jisu i ke perthei na bau blei ula i kata ke perthei bat kadi kata ka dau bau Jisu Christ ulawan kenang se ke perthei ban pen im ya ka dau kam deiru baka perthei kam don kam jing duai ka perthei ka don kam ya ka jing duai ka jong blei jong Jesus Christ ka don kam ya ka jing map ka jong ka don kam ya ka jing penkela ka jong ya ka dok nuot jong iki briu badai na kata kadau bau Jesus Christ duai ka tu ka gospel Lukas kelong ka ba arpulai ka khot ka balai pusau ko pa tu map ya ki na ba kim tip ke bagile ha ka perthei henrei om jong ka perthei ka kwa angin as ngotho khandiat ya ka ni ka jingmut perthei kat kum ka ktin Greek ka ktin ka badai hang ni ka dei ka cosmos bangi i ba Yohanes i bha ya ka ni ka ktin perthei namar ula pendon kam ya ka sibon ka jingmut jong ka ni ka ktin Greek ha ka jing sisa kamut kata ka balong renti order Bat kat thau ya kan jing penlong jong ka perthei ka balada bo renti ha kata ka rukom thau ka bau blei ula thau ya ka bat kala ban thau namar kata ya kan ka perthei kum ka pau pilawan pe Yohanes i wei si po lani ka sithi si kam ki apostol kanong ka kitab ki kam ki apostol kanong ka bakhat nyo ka khot ka ba arpho sao lani kala ban thau ru ya ki breu ki basyong haka Sam kendai po ke dekat ke baar, kendai po pra ke dekat ke banyo ke bakandai. Nang ta Matius kelong ke baar pusan lai pusau. Bat kum juru ke siti sikinong rom si po kat pra bat ke tu ke jing puli ke jing ke bangya nang ba Yohanes lai kat riu. Ke keren sepang ki briu ki basyong haka. Para bangi perkat ya katakan nong rim jo ke jing sengut hu ke perthei. Kam don ka babakla bangin i ya ke perthei. Haka jing sisa kadai yang i bangin itenat ya ka perthei ngin enjoy ya ka dabu de ketien pareng namar kadai ka jing penlong jong Jesus Christ bat kadai ru yang i bangin i ya ki para briu ki badon haka bat kerpang ya kita ki bamdei haka juk ka jing bat ngi bangin i ya ki bangin buram ya ki bangin syakriu Jesus Christ nam ta jongki Andreu Yohanes
upen don kamrut ka wei pat ka jingmut pat kerpang hakane ka benta jong ka jing duai jong Jesus Christ haka perthei henry om jong ka perthei hang ni ka thau ya kata ka perthei ka bala ut plak ka perthei ka basniu ka perthei ka pop ka perthei ka thala ka perthei ka bala sandur dau bammanhi bat ka bayat hakalenti persat ya ka mon jong ublei haka jing mut jing perkhat haki kam bakile para ki jing thau jong ka baro ka perthei ka ba mar persat ya ka ka ba ublei thumu sampai Yohanes nyo nang ta khat nyo arpusan pe ru Jacob sao pin i hang tu ya kitu ki jing batai ba nang ta i wei Yohanes kalong ka ba ar ka khot ka ba khat san ka ya thu yangi ya kata ka jing long jong ka perthei menta Perkara siti meningkong Yohanes kelong ke pesan ke khot ke bakat kendai tangku masupun kup ya kata barok ko ongkum ni ngitip bangilong na ublei bat baka perthei barok ka wei ka thia khop hapo uta ubasniu ka perthei ka bakani ka team ka kren ka dai ka taken ka ba control ya ka dau baman ka perthei ka bam ya le satya ban penroi penpar ya ka buram ka jong ublei bat ka ban pendem ha ka jinglong kenrat jong ublei badai na kata ka daw ba ka Bible man ka por ka kren ya kata ka perthei ka manta hinge im kum kata ka perthei ka balong mar persa ya ka jingthau jong ka ktin ba im jong ublei Pan ngamar tatin ngi sung thu biang ha ka jing sau thu ba kan jaman sim jongi ya kata ka perthei ka ba long ka perthei jong ki bor ba kan jaman sim ki ba ya le ya ka bor ba kan jablei dei hang ta ba upol ru u ya te lok bat kan ka jing sung thu ha bo ong ha ka siti ka jong us ki nong rom kal nong ka ba khat ar ka de khot ka ba ar Batu wat pensiriam rengkat yala DP bat kani ka perthei. Henry tu pen kala durno yala di daka jing pen thamai ya ki jing mut jong pi. Knang ba phini otip ka ba kumno kalong ka mon jong ublei ka ba bha bat ka ba pensngo bha bat ka ba janai de. Kadai kata ken ko ki para samla ka ba kani ka team ka thau ha ba ka kren sapang ka perthei ngilong ha ka perthei ndai ngim long ki bri ki basa panya da kita ki ki jong ka perthei ngakwa ha bangin ya chaprang bangin singuthu ya gani ka jing duai jong Jesus Christ pet ha bo Jesus Christ duai kumno hang tu aswa tu ka khot ka basa swa kan dia wong kumno ngam duai ba men simno yaki na gani ka perthei U Jisu u khmi lenti yangi ki Kristan bangin long ha ka perthei kumba ma u hi ulong badai na kata kada u Jisu bon sin u ya dai lok bat ki ba pop bat ki ba tingit bat ki ba thala namar u ima ka perthei u ya dai lok bat ki u ya ber u pendep ya ka mission ka jong u para bu duai kumta u duai namar kata yang iru Om bangin sang ban pet yap na gani ka perthei henrei bangin im haka yai im haka bat ban long ki briu bala pen kerpang ngela di da kata ka jing pen kup ka jong ublei hi ya ka shin dan ka identity ka jong ublei hangi u Jesus Christ upen kan mau hangi namar kata ya ka benta jongi kum ki bangai ha kata ka jing duai ha ka perthei henrei om jong kata ka perthei Bon apreng jongi apreng kijing ya linti ki bon ni perkhat ba ka jing im Kristan jongi habangi pedang yu Jesus Christ ngin lait ni kijing but bon sin ki Kristan hi ngi perkhat ba kijing ki wan dan ni kijing ya kenduk ki bajanjar kijing im ki wan ngim perkhat kum ki Kristan bangin dei ban ya ki kijing ngi perkhat ba kata ka perthei ka ban sawan kham bon ngi perkhat ba bakani ka perthei kan dei ka perthei ka kum kan ni hi Negara ka perthei ka khambha yangi ka bau Jesus Christ la pana hoi ka dei ka jing sisa
Hendai hak away ka liang pat, ka long kum kata ka bangi ong, ka theology of escapism, ka bangi persyang ban lat no eldi, na kijing ban kiar no eldi, da ka bangi simmenta, haki ban penbha, ya kani ka perthei, ka bangi ngiem. Namar ka jingkot, jongani ka team, ka dei kata. Hak ka perthei, hendai om jongka. Hak perthei hendai om mangin sngau saban ben da kita kijing perkhat jongka hendai ki bril bala penkop thamai ngi ka bor jong ublei begin ya jabrang ki bril ki bam septing hendai rengkat ba kijing alam ka jong ublei hi bangin la ban kop ka bor jong ke kita ka perthei ka bangi ngi im mentah kalong kumno kata ka perthei la ngi pet ya ka kom long jong ka perthei mentah ngi ya kita ki bor ki beatrei Hakawai kaliang kidon kibor kibat tei, bat kidon kibor sesiliang pat kibailek bantar ya kini keperthei. Ngamut dur keperthei kebangi im kalong thikum kata kabau apostol Petrus uong keperthei kabaken riang bat kaba mutlop. Kam ki apostol kenong kabaar kedekot kaba saupo. Hau Petrus ke pateng benriu kalong ke pateng benriu kabaken riang bat kaba mutlop namar bakal len ya ka bor jong ka jing yap jong Jesus Christ bat ka jing mi pat jong ka kentaj no yau tau blei bat namar kata ka dei ka jaj ben riu lan ka pateng ben riu ka ba mutlop ka ba kenriang ka ba don ka lenti jong ka jing jot ko ki para samlah ma phi bat mangaru dei ka taken ka perthei ka bangi imenta ka perthei ka ba kenriang bat ka ba mutlop bam don jing kermen Satya. Dengan kuat ingin sungguh hukum ni. Habis ong kum ta, kamut baki ai baro haka perthei kilong ki baken riang bat ki ba mutlop. Bat baki briu baro ki ba em haka kilong ki baken riang bat ki ba mutlop. Em kamut kum ta henrei kadai ka perthei ka ba uknam jongka uthau haka rukom ka baken riang. Om saka jing em henrei saka ban yap. Pet pi ka rukom long ka perthei. Naduk kesensyar kadar dan hok mentah. Kerukom long jong kijing sensyar jelah, kijing sensyar ri, kijing sensyar kijing adai perthei nak away keri sekaway don hok mentah. Hatung mi ya kata kerukom long juga perthei bakalong kelak. Hakerukom ban penyat ya kijing sensyar jongkah. Ban kentiu tangi kijing adai paralok ban kijing adai briu hi. Ban kentiu bat ban rak burom ya ka maladi jong kanu keri bat ka jat ben riu ka bakam don bor paniki wei pat ban i ka mi nang ta ka dei kijing elek ki babon jat mentahi hakom kani ka por ni i kijing elek jong kiri ki bakrau ka perthei kijing berngam bersit jong ki thma ki babon wat kum ha kani ka por la pi ong apa ka Amerika ba ka China Lada piong hang taya pedeng perthei, lada piong seri Afrika, lani lada piong haka jingya day wat mangi haka jeli ka bakam retru. Yu jika jing song per jong kata ka perthei ka bangi em. Ngilong haka perthei, berkata ka di ka perthei ka bangi em haka rukom sensyar kadar jong ka. Nang tapet cucu rukom long ka perthei. Kani ka corruption, kani ka jing lebor. Haki benta baro ni ya kata kajing jelai ka bakrau ka bala korop no ya ka jing mut jing berkat wat jongi ki khon jong ublei pat ka long ka jing maham ka bakrau ka juk ka bangingi em menta kata ka juk ka baki briu ki iet teng ka ka basuk pat ka jing hap jong ki briu haki jing pensoi ki ba bonjat Panyat ya ka lenti bom day namar ka day ka ni ka juk ka bangingi em kata ka di ka perthei nang ta suk krau biang khendat pe je ka jinglong ka em lang sa lang hangno don hok ha ka em lang sa lang jongi yem ka perthei ka ki yeng ki sam ki pat ki pra manu walat hot ka to ka ni ngelat Ki babon ki long yeng long sem ki long yeng long sem ki bapat ki bapra ki khun ki mat ki jing snow si ha yeng asem namari mei pa ki me shong shu ki me kren shu
ka jing senjor ka song kha song man hakini ki sngi ki bamenta kata ka perthai ka bang em nang taya kerana ka buram bingi ki samla bon ngirang ya sengi kilong ying bon ki bala ya seng kat tukat ni bon ki bandang ya seng ngitip ha ya kata ka jing kentang jong ka song kha song man ka bau bleu la ai hangi dai bon na preng jongi ngim nyau buram su ya ka ni hakini ki sngi ki bamenta ya izur khay ya ka jing long jong ni ka perthai jongi ba bon ki samla ki rung chaka jing ya tho song kurem ba kentang bat ka ba khut teng ki brio ki bam khot shu kata ka dei ka perthei ka ba pm bat ka banganga em nang ta ka juk jong ka jing di bu a mentah ki drugs ka kiat bat ki wei ki jing mlien ki basniu ki balong ka dau ba jong ka jing yap jong ki khon samla klem dei por ka balong ka jing sa jing ki yeng ki sem ki bado no ki pa ki jong ki klem dei por akan mau iwe teman basan jongi bakam biria balang jongi jayaung tai ya klat no ya keren si yong ki brio pieting ki swine flu ko magalong mentah yong ngating ki dei ben kham ting ka wine flu pat kata ka dei ka jing sisa ka juk ka bangingi em ka dei kata habala sar ikilong ying long sem jongi da kan ikajing sa te sa khum ha kajing mlien basniu ki ba lai phojat ni im ha kata ka perthai para bangit be pat ko ki para samla kata kalong tang khendiat ka banga kedo dai ge ka banga kwa pan pau hangi khendiat ka dei kan ikajing sisa ka perthai ha kata ka jing long ka don kam yang ngi mapi bat manga kum kabalang haka jinglong kabab hatam kabangi ngila banlong dai kabas ngosi kalong bon sin ngemla ban trei ya ka bor joga jingpen kela jongi namar kham bon sin mangi nya sa khna kum ki kristan nya mon ban sa khna haka jinglong jinget jongi bona preng jongi ngis ngau bha tang ban sya pentian ja hakabalang para ki pa jong kabalang ban ka bangi pen sitom le di ban pesai le di haka jing im bakan jaman sem bona preng jongi ngim long ki bakloi ban sim ka ktien jong ublei ban penlong ya ka bentap pedeng jong ka jing im jongi ban ya selok ber ublei ki por baro ka jing im jongi ban wa ka jing lam jong u ya ka jing im samla jongi perthei ke bangingi em ke dawai ngi bangin long kerpang katu ke perthei ke bang kedo mene ke dawa napi baranga ki kristan bangin pen pau ya ka ikhtiar blei ke bau blei ula pen kop yangi om dei kata ke ba upol umaham sau timothy abau ong ki ba don ka jinglong riu blei hendrai ki ba len ya ka bor kendiat nga kwa ngene pe de ka rokom long ka jing im kan jaman sim jongi ka jing long kan niam ka rokom ka jing sakri blei jongi ha ka jing kristan jongi kini ki sngi mentangi i bau tau blei jehova uba krau dei su blei uba krau kumulong ila penlong ya blei uba song lem hakiran san bat ki wei pat ki blei jong ka perthei ngila i ya blei jongi dai ka juk por ngi don ki wei pat ki blei hakan dong jong ki do nu jongi blei jong ka jing it spa blei jong ka jing it ladi blei jong ka jing it buram perthei blei jong ka jing it sngu bha perthei bat kum ta ter ma phi bat manga hi ki kristan ngilai long kum ta kini kisngi ka thim ka khot ngi ngin pen kala do re ladi na ka perthei henrei bu nangi ngim sim le kum ta don na preng jongi habangi nujor ya kene balang jongi ye nujor ba ka perthei ngong ina khampa mangi ti ka perthei ho ya ka perthei te to khampa mangi hendrei ya nujor ya ka balang ya nujor ya ladi balong ka balang bat ka ktien jong blei ya nujor ya ladi bat ki khon kristan ban ningkong jong ka bible testament ka bathamai
Bet ki bakum no kilong. Hang ta pini I kat no jingai na kata ka jingkhot jong ka negative bangi jingai. Ha ka perthei ndai om jong ka. Namar bo na preng jongi nya mir penban. Ha ki ba thala jong ka perthei. Ha gini ki sngi kerkom wat kerkom sakri blai jongi kalong thik kom bau Jisu hiu la maham. Ya ki Pharisi ha bo ong kom no kini ki bri ki wan hajan jonga ka sentur jongki bat ki burom ya ga ki remyang sentur jongki henre ka donu jongki ka jingai no nanga Ukraina ngau Jisu Christ mengingilong kita ki Pharisi namarngi ai show blay kambun sin ya ka basatam bat ting wat ka bom dei Kristan juga testament ka batmai kilong ki Kristan ki biyang scam Peladang yong ki Kristan wat jong kebalang Presbyterian kebalang Kristan hari kasih ki Kristan ki beningkong kilong ki Kristan ki baskem ki Kristan ki bakloy ben syakri ublay deka mensim bat ka jing shisha kadon way paralok ha Punjab wan kalong ying long sam sik bat ula syabe na ying na sem namar ba ula long Kristan Pulai thu yang kumnu kata kajing ya inti jong kajing long Kristan jong dai kenduk sibun kajing ke kraw kajing dai ka yeng bat ka sem dai bau bleu la kerku ya si ka dai bau nak mentaban long pastor jong ka balang ka roy si ka dai hang tai ha Punjab papiti bu thu kumnu sapang ka balang jong wang abang sedang kerpang wang la don kajing ja ha balang ba haki artayo ai ladang im don manu ki bri ki wan ban keli perthau saphangu Jisu Christ kum kabalang ngisdang ban ya duai ngisdang ban ya charging it ngisdang ban ling a pisa ka mensim kata ka dei kabalang ka jongki kata ka dei kabalang jo ka testament ka batmai kata ka dei kabalang jongki Kristan khasi jongi ke beningkong kumno ma phi ban nga kumno ka jing sakri blai Agak dei wat tang bat ka sngi ka kraw ka jong blai ka sngi utrai kat no nangi ni sim kan tang ya ka kat no nangi ngi da nyo khut nyo burom ya ka ban ai lut chu blai ya ka ni ka sngi na mar kalong ka sngi ka jong blai ka bu dawa nangi ya ka jing sakri ka pura ne kala kalalong ha ki sngi kita ki super Sunday bangine penlut por ha ki television bangine penlut por ki programs ki ba don hang tu dan ni bangine let Yo let hat let chit let pet let kai sanrum saneng let bahaying hasem ko kisamla haka perthei pilong henrei om jongka nang tapet ya kijing long jongi gini kisngi kum ki khon samla kan no nangi ngelet school penpau jeseng arsin kerpang school penpau kat no nangi ngira bible bat ko jing ruai kat no nangi ki bakloy ha ki school penpau ban yeng puli na ka bible bat ki kot nong yalam bat kot tikir ngai I kerpang dala kham kiu ki kerdan ki bejrong kala nang stang bat nang sting ki samla ki ba sim benta ha ki kam hatu kam dei kata ka jing sim sting jongi ya ka jing sakri blai bangile ki kumbo Jisu Christ yu maha ki Pharisi nang ta pet ya ka jing long jengka perthai Kristan jengi mentah. Ampat slam ngawan kawe ke sing presbytery satai sa kitan west. Ban dalawa ke jeng sing ke baar ngile songkai ke yeng ban bam ja ban penkret ta ke jeng sing mit tau tu men besan ula ong pitip. Men shwa ngila poye kren japang kom nong ke perthai ke ta ke snong. Wong ngalong Kristan nau niu tu men besan. Wong ba ke jeng long jong ke perthai jongi men shwa ha ke snong jongi ka long ba lada day pakasnong kahaban jid ya kis secretary snong bat ki treasurer ki da ong padai banjid ya ki balong Kristan balai namar ki ya kata kas jinglong sensitive jong kini ki kam baki brio ki bat ki haki Kristan ya ki jinglong hok jong ki barga mudur haka juk jongi mentah nun mo ban ong sapang jongah Nut mo ban ong sapang jong pi ya kata ka jo ne kalong ke bas ngosi babon ki breu ke hap kali utu ude Kristan se
haka perthei henry jong ka perthei ka team ka long ka bakrao ka khot sibun yangi ki para samla haka ni ka por pat ko ki ba i jonga how try jisu ngam kwa ban penrem ngam mon ban le kum ta henry ka jing khot jong ni ka team ka khot ya phi baranga se ka jing la bamut ka bathamai ngi don haka perthei henry jongka namar kata ya in yat kumta ngin kup ika hok ka jong uble ka do nu jongi ngin kup ika bor ka jong u ha ka jing ka jongi pite ba bau jisu duai ha ka to ka jing duai kilnong ki khot ki bahadien uduai kum no uduai bangin long ka we uduai bangin long ka we ha uble bat para bangit hi bat nga ngej scam bahaka taka jing duai ka jong Jesus Christ kadon ka khubor nam ta jong phi ki para samla bat jonga hi bagin long ka wei ning kong baru blei jongi bat nang ta paralok Kristan ki bangej hau Jesus Christ bagin long ka wei hau Jesus Christ ngai ngo yu blei nam ta ka ni ka COVID-19 lada don ka ka ba sngo tanat tam ka bala ja ka ba pen khi thamai la ni ka ba reset ya ki jing Kristan jongi ka dei ka ni ka por leng ba kini ki san banai tam jong ka jing ja jong ka naru ka lockdown par hadu manta bangim yo ban le che ki ying mani ban sakri blei ka ja kila yo ban ya page leng ba ki YouTube channel pan leng ba ki wei ki kor ki bor ki bala pan la ban pen yo sangi Pergi ke pas ngau tenat tam kadai kani, ba amdon su menta kanu ka balang keban kan kren kam kop sepang kajing la jonga bani ka tai ka wei, lani kanu ka wei ka jat balang banong ba dei mangi bat tang mangi ki baron kajing penem, bat ki ki wei pat, andai baro nyalap ya kaju, bat kata kalong Jesus Christ, bat ka bor jong kajing penem jing map jong u. Pat ka bor jong ka jingerap ka jong uyangi. Panamar kata kalong ka ka manginay ngo ublay. Namar kala pen thamai ka jing jinget Kristan jongi hakata ka jinglong ka wei jongi ha ublay jongi ha ka jinget jongi bolay tang ma u Jesus Christ unong pen jongi. Para ka jinglong ka wei jong ka met jong Jesus Christ. Pan ka duai katahi kanya rap yangi. Bagani ka jingya jongi ka perthei ka bangingim. Ha ka perthei henry jongka. Bangin yo ya ka ikhtiar u Jesus Christi. Bangin i ya uda ka donot paro. Kemula i ya ukpa bat ma u bat lo ukpa kilong ka we. Ba mangiru ngine i we ha ka ta ka dur jing i jong u. Bat bangin i ya u da ka donot ka men sembaro. Kata ken kanya rap yangi bangin pen slori wei hapreng kajing ya jongi ka perthei henry ha ka perthei don apreng jongi ngidon kam ban sim ya ka benta nang ni sakhamat abang ya le se don apreng jongi ngila kum ya ha ka perthei leng ba kajing long senran jongi kini kisnam ngila kum ya mir ha ka perthei kan hadu bala pen kala perthei ya ka dur jing jingit Kristan jongi kalong ka jing khot yangi lengba jong kani ka jing kran ba ka jing duai jong Jesus Christ ba ngin ken ma ba pilong ha ka perthei nrei jong ka pilong ki jong Jesus Christ ba ai ka ta ka dur jong u kan ya rap ban penting sya ni kelti ya jong pi panang ta su yangi ki wei pat ba ta tin ki sep ting ban rung ka perthei ban ya ban mir bat ka kalong ka jing khot ya phi bat ya ngaru namar hang kani ka jing duai ka jong Jesus Christ ka don ka mission ka ba Jesus Christ upan pau ba ni dei kum ki bang nget ha kum ki senran jong u pan ya cha prang ha ka perthei ka ba u Jesus Christ la i lupa ya ka jing ma ki ba bon ki ba ki de ban ya ki senran jong u henry ula duai na ka benta jong ki da ka ni ka jing duai ya ka jing da ka jong blei pat ka ta ka jing duai ka jong Jesus Christ ka dei na ka benta jong pi bat jonga bangin la ban ya cha prang klim jing sep ting bangin ya cha prang ha ka ikhtiar blei ka ba kraw bat ka ba don bortam ka ba open kop yang i wei na duai na mar kata ko ki para samla ubleun ker khu ye pi neusnam
ngam tip penai ki basak ki kular yu henre wat sep ting haka pertei pidon pim dei jongka ya haka boru Yesus Christ un ya lam ya pi baron pen ko bor ya pi ublei un ker khu yangi naga benta ka buram jong u amen togenya duai ablei ngi ai ngu eme sa sisin ni ka por ka ba khindiat ka bang yo man snap ka ktin ka ba im jome kadwai ker khu la ka jong ka ktin ablei bekajing pendap baro atrai kan nong ka ba pediang hun hakmat jome ndai ker khu ker pang ka ktin ka ba im jome melong atrai ka ktin jome kanuman pai thali sheme ndai kan pendap khnang ye kata ka mala phai ka pangala duai tu ai kan yo jaka ka do no jong ikum ki samla trai bangin kan mau pawar ha bangi don ha kan ka perthei ndai atrai ngim dei ki jongka ngi dei ki jong me ban ngin ya ka bor ba ka jing pen kup ka jong me hi atrai kat hadu kata ka por jo ka jing wan shao jong me ngi ngin ya ja ka jing pen sle pat ka ikhtiar ka jong me hi to kar khu kar sha ngi ha ki ke baro ki jing persang jongi la ka long ha ki jing puli puthi ha ka kam ka duk la long ki jing persang ki jongi ka bon jat atrai bangin la kum taban kan mau ba ha ka perthei ngi im ngi long ki jong me u Yesus Christ u kan rat ka jing im jongi namar ngi duai ka kateng ka ba im jong me ko pa menta bat halakarta amen Ngidon ban ai khublei pastor na bataka khubor kabila pensngo hapdeng jongi kum ki khun jong kabalang kerpang yangi kum ki khun samla bat nganget scam baka kajing kren kajung i bat ka khubor kajung i na khti kajung blei kalong kajing kerkhu na bataka jing em kajongi iwei pa iwei hakni kapor ngin penwai kajing syakri kajongi dabaginya rwai lang kajing rwai kabah nrius pa lai pusau bat hadin jong hadi jing rai ngan snobha ban kerpat sai sin i pastor bin pelaj ingi da ka jing kerku penwai Trai pelanda ka ba kerku ai ka jing sok haporu nakamana gospel jong me angin bam da kabangu tu pendam ka donu jangi da ka jing ngo bananeng tingin ya roya me junam bat ki Tiu blei ke jing suk ubala walampat na kibayap yau nong ap ubakraw kilang brot dakas nam ke jutang bom jukut yau Jisu trai jongi ken un penjana ya phi ya ke jing le babha baro ya ka ban le ya ka mon jong u da ka batrei ha phi ya ka ta ka pen snobha hakmat jong u dau Jisu Christ hau batulong ka buram shaki bom jukut ki bom jukut ka jing ai jong Jisu Christ trai ka jing i jong blei ukpa lem rubat ka jing slok ka jong men sim bakhoi tu gini ka jing ker khu ki ba im jong blei ba im kin long lem par ki khon samla ka jong me ha ka balang jong me halaban ho ki khon samla ka ri khasi jantia ba i jongi par ki bangai hame hiru able kini ka ri bat ka leng satlak jong ka perthei naru menta bat ki bom jukut ru amen